Ka Shillong Cherry Blossom Festival ba lai sngi kynthih ka la poi noh sha kaba kut hynnin ka miet Sngi U Blei da ki jingrwai jong u nongrwai ba pawnam ka ri Ireland bad nongrwai barim ka Boyzone, Ronan Keating. Ki jingrwai jong une u nongrwai ki la pynshongshit ïa ki hajar ngut ki briew kiba la ïa rwai bad kynud sur lang ïa ki jingrwai bapher bapher ha ka tamasa kaba long ha madan Kurkalang, Bhoirymbong, Ri Bhoi District. Kane ka tamasa ka la pynbynnud bha ïa kiba bun ki riewieid tamasa namar ka jinghap ban pynpep noh ïa ka sngi kaba nyngkong jong ka tamasa namar ka jingpynthut u slap. Hynrei ka madan ka la lyngngoh hi pum ha ka sngi ba ar da ka jingmih rynsan u nongrwai uba la ïoh bun ki Grammy Award, u Ne-Yo, ban pynshongshit ïa ki hajar ngut ki nongwan kai. Ka sngi khatduh lei ka la nang shongshit bad ki paidbah ki la poi sha ka lympung naduh ka por shiteng sngi ban ym duh ïa ka lad ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingrwai rynsan jong une u khlur nongrwai ka Ireland, Ronan Keating. Kaei kaba synñiang sha ka jingjop jong ka tamasa ka dei ka jingthnem ka ïew ïadie ïathied jong ki dukan malbam bad ki dukan die tiar na la tynrai, kaba la khring ïa bun bah ki nongshang sawari kiba wan na shabar ka jylla. Ki dukan malbam ki la shlei da ki briew kiba wan sha ka tamasa ban mad ïa ki jingbam na la tynrai ka jylla. Kane ka tamasa ka la pynïoh nongbha ïa ki trai shnong kiba la ïoh shibun ki jingmyntoi kumba ka la paw ha kane ka sngi kut jong ka tamasa. Nalor kane ka la pynïoh nongbha ruh ïa ki kaitor bad ki duhalia ka jylla ba kin ïoh ban pyni ïa la ka sap ka phong jong ki ha ka rynsan ryngkat lang bad ki kynhun bad nongrwai ba pawnam ka pyrthei kum ka Hybrid Theory bad u Ne-Yo. Ka madan Kurkalang ka la sawa jam da ka sur ki paidbah kiba la ïa rwai lang ryngkat ryngkat bad u Ronan Keating ïa ki jingrwai kiba paw jong u ba kynthup ïa ka If Tomorrow Never Comes, When You Say Nothing at All bad kiwei kiwei, kaba pynskhem ïa ka nam jong ka Shillong kum ka Rock Capital of India. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if you should call to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. If my time on earth were through, she must face this world.